Khublei ïa phi ki paralok kiba ïai kyrshan bad kiba kwah ban ïohsngew shuh shuh shaphang ki jingïathuhkhana na kane ka channel DILT. Sngewbha share, like bad subscribe khnang ba phin dup ïohsngew ïa ki khana ban nang wan na kane ka channel. Mynta ngan wanrah sha phi ïa kawei pat ka jingïathuhkhana shaphang ka Lukhimai. Te paralok, shuwa ba ngin sdang ïa kane ka khana, lada dei ba phi dang thymmai, sngewbha subscribe noh ïa kane ka channel bad turn on ïa u notification bell khnang ba phin ïohsngew nyngkong ïa ki khana na kane ka channel. Te khlem da pynslem shuh, ïa mynta ngin ïa sngap ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang ka Lukhimai. Shisien la don ar ngut ki khynnah kiba ïa ïeit katta katta bad ki bym ju ïa khlad lok kat shaba ki leit. Kine ki khynnah ki dei u khun syiem bad u khun myntri korbari. Ka kyrteng une u khun myntri ka long u Mahet. U long uba sian bad uba jemnud eh. Kane ka jingïalok khynnah khyllung jong ki ka la neh haduh ba kin da ïa samla bad ïa rangbah bha. Ha kawei ka janmiet katba ki dang ïa ïaid kai ha kawei ka kper soh, u khun syiem u la ong ha u Mahet kumne: Nga la sngew kwah ban shang pyrthei noh, namar nga la ngiah ban shu peit ïa kajuh pa kajuh ka shnong ka thaw bad kiei kiei kiba don ha ka. Ngam lah ban shong set kut shi jaka kum ka kynthei. Ki jingmut bad ki jingpyrkhat jong nga ki shu sah kut hapoh jong nga kum ka pung. Ngam ïoh ei ei ne ai ei ei ïa kiwei bad nga pisa kum ban shu her noh shaei re shaei. Imat ka don ka nam ne ka burom kaba ap ïa nga ne ka spah ka phew kaba don shabar ka ri kaba pynkhih jingmut ïa nga hynne baroh shi miet. Nga la pyrshang ban theh umjah ïa ki, hynrei ngam lah satia. Tip i mei bad i papa kin ong kumno ïa nga? Ïathuh me ong Mahet. La kane ka dei ka jingkwah kaba bha ne kaba sniew? Ka mih na ka kamram kaba ap ne na ka jingshlei ka jinglong samla kaba hapoh jong nga? Nga ruh, la ong u Mahet, nga la pyrkhat la kham slem shaphang kane ban ïaid pyrthei katba dang khlaiñ ka met, ban lum jingstad na ka mariang baroh sawdong bad ban pynïar la ka jingtip shaphang ki ri bad ki hima ba shabar ka jylli jong ngi. Nga sngew kumba ngi ïa ksaid ïa ka lyngwiar jadu kaba pynshad ïa ngi hajuh pajuh man ka sngi. Ym don jingim, ym don jingphylla, ki rong ki rup kiba ju ring ïa ka khmat mynta ki la blad bad kim don dor ei ei shuh. Ngin pynskhem te namar kata ïa ka dohnud jong ngi bad ngin pyntyllun ïa ka shalyntem ka jingim sha jngai katba ngi lah. Katno slem eh sha ngin im ha ka pyrthei ba ngin shu pynsyrwa kai la ka por tang shi jaka. Nga sheptieng ïoh ynda nga ïap, ka mynsiem jong nga kan ym nang ban her jngai lymda nga pynmlien lypa ïa ka naduh nangne na khyndew. Te ngan jam shaphrang la mih ki jingpynwit kiba katno katno ruh. Nga tip, la ong u khun syiem, i mei bad i papa kin khang ïap khang im ïa nga bad ban ym mih na krung jong ki. Kumno me tharai, ka bha ba ngan kohnguh ne ryngkang ïa ka hukum jong ki? U Mahet ynda u la khan shiphang u la ong kumne: Ka don ka pud ïa kiei kiei baroh, naduh ki jingthaw kiba rit tam ki sngewthuh ïa kane. Ka mariang hi ka hikai ïa ngi kumta. Ka syiar kaba kdup ïa la ki khun ha la shadem ka sngewthuh ïa kane ka aiñ bad kam ju pynlah ïa ka. Ka puh bad ka kyndat ïa ki haba ki la sdang khlaiñ bad sdang eh ki thapniang ba kin dup nang ban wad la ka jingim bad ba kin rangbah sha jngai na ka. U dingbah u shar bad u pynïap ok ïa ki dieng lung hapoh syrngiew jong u. Ki briew baroh ki sngewbha ïa ki ñiang kohnguh haba ka ïadei bad ka mon jong ki. Hynrei ki ngiah bad ki tim kylla lada ki shu kohnguh bieit haba dei bad bym dei por kumjuh. Pyrkhat kein ïa ka jynjar ki kmie ki kpa kiba ïoh ki khun kiba shu khyllung sah. Hato kin sngewsih te ïa ngi? Haba ngi dei ban saiñdur la ka lawei kaba kham khraw bad kham ïar, ngi dei ban ïajam ryngkat bad ka por lane ka pyrthei kan kyndat ïa ngi shadien. Kane ka jingïakren ka la rhem hai ha ka shadem kine ki samla bad ym don ba tip shano kan ïalam ïa ki. Ki ïaid ïasngap shi lynter lynti khlem da sngewthuh shano ka kjat ka lam bad shano pat ka jingmut ka ngam. Lashai la dang step u khun syiem bad u Mahet ki la ïathuh ha la ki kmie ki kpa ïa la ki jingmut baroh. Ha kaba nyngkong kim shah ïa ki, hynrei ha kaba khatduh ki la pyllait mon sngewbha ïa ki ba kim kwah ban pyntkoh ne pynkhrew ïa ka jingmut jong ki. Ki pyndem mon sngewbha ïa la ki jingsngew baroh tang ba kin im bad shem bha ki khun ha pyrthei. Kumta ki la ïakhreh ïakhrum baroh arngut bad ki la mih bak sha ka ri kaba kim ju tip ne phohsniew. Ki beiñ ïa ka nusip bad ki wad ïa ka jingshisha. Ki lum jingtip na ka mon na ka diang, na u lok na u nongshun, ki khar jinghikai bad ki kynshew ha la ki dohnud. Ki lum ki wah, ki khlaw ki btap, ki dieng ki siej bad ka sngi u bnai, baroh ki kren jam ha ki dohnud jong ki. Ki kynmaw burom bad sngewnguh ïa U Trai Nongbuh Nongpynlong ïa ka pyrthei ka mariang kaba ïar bad ba phylla katne. Ka jingkynjah ruh ka don la u thyllied uba pher bad uba lait kren tang ha ki dohnud jong ki hi. Te kumta ym don jingtmang ei ei ïa ki ha pyrthei kat shaba ki ïaid. Ynda ki la ïaid kumta bun snem na kawei ka ri sha kawei pat, ki la poi ha kawei ka shnong kaba rit, hynrei kaba pyngngad bad itynnad. Ki la shong ïing basa ha kawei ka ïing ka tymmen. Hangta ki la mut ban sah kham slem, namar ba ka long ka jaka kaba sngewtynnad. Kane ka tymmen ka shong wei briew bad ka ïing jong ka kaba kylluid. Ka trei shitom baroh shi sngi ha lyngkha bad mynmiet pat ka suh thah bad ka thaiñ haduh shiteng synñia man ka miet. Ka ding bad u kseh jong ka kim ju lip shuwa ka shiteng synñia. Ha kawei ka miet u khun syiem u la kylli ïa ka tymmen kumne, "Balei mei hep phi trei shitom haduh katne bad sngi bad miet?" "A khun," la ong ka tymmen, "lada ngam trei kumne katba nga dang shait dang eh, mano ban wan bsa ïa nga lashai ynda ngam lah trei shuh? Mynta ka miet lei lei ngan ym thiah haduh ban da shai. Namar nga dei ban pyndep ïa ka jaiñsem ka Lukhimai. Ka long ka briew kaba bha bad ba sbun ka dohnud. Nga dap nga biang kumne namar ba ka ai jingtrei ïa nga man ka por. Ka pher na kiwei pat ki khun ba don ba em kiba nga la ïakynduh. Lehse ym don briew kum ka ha sla kane ka pyrthei shi tyllup. Ki tien nang ang bad ki tien lorni kim don ha ka shyntur jong ka. Ka im ka jingim kaba shisur, ka jingim kaba bha, naduh dang rit haduh mynta mynne. Ïa ka jinglong sati jong ka ym don ba lah ban pynbud nam, namar kam shong ha sla pyrthei kum kiwei pat ki briew kiba dang ïa im bad ïa khleh bad kiwei pat. Ym lah ngeit shuh phi mei hep, la ong u khun syiem, ban don kum kata ka briew. Te lada kumno keiñ phi ïashem bad kata ka rngai? Ngam ju thok phi khun Kynrad, la ong ka tymmen. Ap lashai kata, lada phim ngeit ïa kaba nga ong. Hynrei namar ba ka long kaba kham lehraiñ briew, ngan shu pynrieh ïa phi ha kyndong ba phin dup ïohsngew ïa ki ktien bad ki sur bajam jong ka. Ha ka por shiteng sngi kan wan hangne, ynda la palat leit lyngkha risai ki briew baroh.